pen roman lakpor yang ka sakramen bakui tam ka tuan balong blei en yaro ban pendon buroman lakapor ya ka sakramen bakui tam balong blei en yaro ban pendon buroman lakapor ya ka sakramen bakui tam ka tuan balong blei ka burom hauk pa bahakun baramen simbakut kumba klalong ha ka ba mening kong tung mentan barabor junom la junom amen deng upa barakun baramen simbakut amen kokpa jongi uba habaning kalong kabakui ka jongme kanwan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka kinde umba habaning tuai na ki menta ka jingban jongi kaba halakasni batoma biyangi ya kiringkam jongi kumbangi rungi mabya ki bales liuyangi barwad ya lam ya ki shaka jingpan shoy Henry of light na ki nakabas liu amen kublay ko Maria akarabta ka jing ai e utrayo dal batpha lakar koi na parang tengki kantay bal lakar koi pa u Jesu ko Maria bakui ko mi jong ublay to ai nakabenta jong i nong pok menta baraha ka jing yap jong i amen ngangit ha ublay upa badan baro unong thao ka baleng barakha kendeu patha u Jesu Christ ukhum ba marway jong u utrai chongi ya ubala pun na omen sim bakuit ya ubala na ka Maria the soti ubala sha leben hapo Pontius Pilatus la sharp na ya u ulaya bala tep ya u ula hirishaki baya hakas ngi ka balai ula me patna ki baya ula ki u shabaneng usong sha kamon uble pa patan borbaro nangta unwan parban bishar ya ki ba imba ya ki baya ngangit ha umen sim bakuit ha ka balang katholik bakuit ha ka jing sala kirikuit ha ka jing mabya ki pop ha ka jing mi pa ka do ba ha ka jing imbam chukut amen kokpa bam chukut ngatirwa hame ya ka met bat kasnam kamen sim ba jing long blay okum ba it e jong me o try kan ra chongi o Jesu Christ ban pembian na ka benta ki bab chongi bajong ka perthei baro khawe namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u namar ka jing sha sitam ba ko dis sach chong u kokpa bam chukut ngatirwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim ba jinglong blay ukun ba et e chongme utrai kan ra chongi o Jesu Christ ban pimpian la kabenta ki pop chongi ba chong ka pe thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai namar ka jing sa shitam ba ko dis sach chong u tois ne ya ni ba ya ka thei baro khawai kokpa pam chukut ngatirwa hame ya ka men ba kasnam kamen silva chulong blay
Baphylla ka Kynta ki pop chungi bachon ka Kynta barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei pagodi sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Namarga Jingisynei-blei sajumu. Jingisynei-blei barya ka prite barok kawai Kopabam juga. Ngatirwa kami ya kamen bagas Ensim bachon play Ukunre ele chombe Utrai kendra chongi Jesu Christ Ban pendiam nakabenta di pop chongi Bachon chongi te barok kawai Lamal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Lamal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namal kajing shas tom bakori sas chong u Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Kopabam jukut ngatirwa kami ya kamen bagasna Kamen si bachilong blade Ukunre ele chombe Utrai kendra chongi Jesu Christ Ban pendiam nakabenta di pop chongi Bachon chongi te barok kawai Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Namarga chingsa shitom bakarti sa chong o Jingisynei-blei barya ki bapan ki bashitom. Kukpa Koplay Koplay balan mo Koplay bagayin sunam Jingisynei-blei barya ki barok kawai Koplay balan mo Koplay bagayin sunam Jingisynei-blei barya ki barok kawai Koplay balan mo Koplay bagayin sunam Jingisynei-blei barya ki barok kawai Jingisynei-blei kajibab jambi Jingisynei-blei barya ki barok kawai. Jingisynei-blei barya ki barok kawai Jingisynei-blei kashadem abam jut. Kajibab jambi ngiroy kajingkrao jambi. Ko Jingisynei-blei kaburom bakrao tam. Kajibab jambi ngashanya hami. Ko Jingisynei-blei kajimaya bamla shempang. Ko Jingisynei-blei ka umboliu bakasoy naga jimaya
Jonga Trinity bakui. Ko Jingisynei-blei kaba omla ban shempang daki briu ne daki angin. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jingim ba ka jingkamen. Ko Jingisynei-blei kaba kam ko banya ka baning. Ko Jingisynei-blei ka tolong ki kampala ba ki jingpala ba ro. Ko Jingisynei-blei kaba kintup ya ka pertei ba ro ka we. Ko Jingisynei-blei ba mankia sya ka pertei aga dur ka tin balawan long do. Ko Jingisynei-blei ba mi naga ding mong ka dolu de Jisu. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka dolu de Jisu padap Jingisynei kamtam yaginam po. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakui. Ko Jingisynei-blei ha ka ba seng ya ka balang bakui. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakui. Ko Jingisynei-blei ba pinman hot yangim. Ko Jingisynei-blei ba sindran ya ka jingim jangim. Ko Jingisynei-blei ba kedup yangi kamdam hatimir ka jingia. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jingim bane junong. Ko Jingisynei-blei ba don rengkat bani paman gebenda ka jingim jangim. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi naga ding de job. Ko Jingisynei-blei katia ka jingala ka bamot kinampok ba e donur. Ko Jingisynei-blei ka jinglingo kiangel ba ki jimbam shempang kiri koi. Ko Jingisynei-blei ka jimbam la shempang ya ki jimbaya ubleng. Ko Jingisynei-blei ka ba sei yangi na ki jinjar barro. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jingsut ba ka jingkamen jangim. Ko Jingisynei-blei ka ba kot yangi na ka jingsuna sya ka jingim ba shisham. Ko Jingisynei-blei ka ba kintup ya baro ki mati jamu. Ko Jingisynei-blei ko pansniak jang baro ki jingtau ubleng. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro niyo Jingisynei. Ko Jingisynei-blei ko jingtengen batian ya ki tu ki balinga men siem. Ko Jingisynei-blei ka jingkarmen ki tu ki ba du jingkarmen. Ko Jingisynei-blei ka jingjatai ki tu ki ba shem jinjar. Ko Jingisynei-blei ko jingpelait na ki kalam. Ko snap ba kaum batui na ka donu jugu Jisu manlong at me ka Jingisynei yangim. Ko snap ba kaum batui na ka donu jugu Jisu manlong at me ka Jingisynei yangim. Ko snap ba kaum batui na ka donu jugu Jisu manlong at me ka Jingisynei yangim. Ko Jisu ni shanya hame yaiti hame yaga jingang nu jungi baro shimde pura yangi vai pai vai karku yangi ko Jisu daga bor jonga Jingisynei jome kamda me hakane ka por bapla jonga Jingisynei Jisu le kampla haka jingim jongi haka men siem jongi haka met ka par jongi haka jimmo jembarka jongi haki inga sem jongi le kampla ro haka pertei baro kawai ai ba baru ki kun kin kala ka bamul da ka ba shat kor ya sur jame da ka ba I shirhem yame ai ki nampo ki kala ka bamul kito ki bakarni ya ka kiat ya ka drak kinang ya bohor ban ino ya kita ki jingsuniyo iwan ra hame ko Jisu ya ki ba pangi ba shetong ki batia ha ki hospital ba hayi karko ka trai kat bangi puson na ka sam shispa kat kindai shispa lai po ter ka jimpan pau ya ka tin jame ka ai jingshai ka ai jingshempang ya ki bashida nga ang yala ka shindur ngasliang ya ka mon jame to pai shanga ha ka Jingisynei jame kumba mela rai ban le ya ki ba I yame ko himen ko para renggat ba kanega sang ngiru giduai pautrai un ai hangi yaga jingshai unang ai hangi yaga jingshempang unang kerku ya barok kibatrang na kabinda jongu kibasliang na kabinda jongu an pindap yaga monutrai inagar pad hagne kelimma kotrai isne yanga unompo isne yanga ubat talot bor
Isne ya ki kun ki ti ki jonga. Isne ki kun samla ya isne ki kinna killo. Kis isne ya baro ki bapang ki batya ha ki hospital but haying. Kudrahi menangle ya ka kambala halo jongi vei pa iwei minda. Pin kiem ya ka jingim jongi. Pin gala ka bamut ingi. Pangilong ki ba shidam en siem ba kongo yeme. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Putrai Jesu I bore ki kun give a duai minda. Don't boon give up pang, don't give up pang ha bar shirinia. Don't give a garpadi ki jing duai ha lor ki bapang. Don't give a garpadi ki jimpang. Nagabinda ki jimpang ha gade cut met chungi. Tai ki nadu kli hadu ki jat minda. Tai ka donu yaka klan snam chungi. Ta yaga teed yaga snam chungi. Teed yaga sta yaga sheeing chungi. Ta yaga sangai chungi. Yaga sheeing rom chungi. Ta yaga plakon chungi. Baki niyo kon. Kamda me ki longami ki shikurim. Batrang na kavinda ki kon. Ta yaga shadem yaga donut. Ta yaga smear chungi. Kiba pang ulcer. Ta yaga kiba pang shini. Kiba pang BP. Ta yaga kiba pang cancer. Kiba pang tumor. Kiba yapshilia. Kiba yo stroke. Jesu pinki yem ki baro agi kti batalot changi nang ya bo taye ki brio badon ha padenge ching sosi ka bajur ka bajliu ai ba ka bor jo me ka nang kursi tiya ya ki agli kale ma hallelujah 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 tao tamai ko Jesu yenge baro tao tamai ko Jesu kar ko ya ka business changi kar ko ya ki kaam ki jam changi kar ko ya ka rak karyang changi kar ko ya ka pule ka puti changi kon changi kar ko ya ki chingwat kaam changi kon changi ai bor ko Jesu hallelujah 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 Jesu belai lodi ki kon ki bakit ya karam kida kim pat nang shu ben siuda kim don lat ka lindishu ko Jesu be he belai lodi ki ba na baro jait ki jing sniu ki jing so si ki changi hallelujah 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 I boring ko Jesu I boring ko Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 Shalom, Lord, shalom. Amen.